ngin puli mentah ye ke si no rom no khat we ngin adep hadu no chpo mentah ngin sedang yang no khat we kene dega jingkren jong ano polu ai ke nuksa shapang Elijah ubade no thulpa jong blay u Elijah ong udah benya dia ong hat khot belai ong try kila penyap igi no thulpa jong me bat kila pen khalem ya kiduan bat ngasak marwe bat kiwat ya gajing em jonga kani ada gajing duai jong u ana gajing duai jong u Elijah hakmat ublay u Elijah u perkhat baki no thulpa jong blay baro kiyap bat sa setang mu kata ada ga perkhat ya kene ga khanas pang Elijah pila ban sheme kana ka testament berim kadang testament berim kitab se ka bonongkong kolong bakhat khandai kene de ga jing duai jong Elijah bolo shepting ye goi ga briu ka ba runar ka ba kerteng ga Jezebel kene ga briu ka kwa ban penyap yo u Elijah u bare skri jong blai ti u Elijah phet yap no na khmat kene ga Jezebel baru dua tong try setang manga basa marwe kila penyap igi no thulpa jome baro rogas ubleu jubab yo Elijah ong mdei tang mame ngarang pensa sah nyo hajar ngut ki shikri junga ki bomdem hakmat jong ni ublei bal kabang ngimut bani pek gede gene u Elijah penyabot ong kila penyap yaki nong ye thulpa jome pitip nem balai u Elijah u habban udah sngosi bat udah benyau udah snotrim udah pet yap na khamat jong ke Jezebel ka daw ka dai namar bo utip kumut ayu ban yap u Elijah tip bakadon gum geta ka jaka tip bahadin ke jing yap un le shong mar try don ye geta ka idea haga testament beri don gum geta ka idea ujiu boro tip bahaba yap ule shong baru try ule shong baru blay don ye ta ka idea na kata daw haga test na kata daw ki beri ki snotho ye jing trem jong ke jing yap balu Elijah pet yap na khamat jong ke Jezebel ka daw ka dai namar bo umut menta kan panya nga bat ke jing em jonga ye ke jing em jonga on ot no na ga khando kata ga dai ke jing snotho jong Elijah japang ke jing yap na kata daw pet yap na khamat jong ke Jezebel upol khlem ong hang ne bau Elijah utip bahadin ba kito ki no thulpa ki yap kilet shong baru try baru Jehovah habaneng kamdon gum geta ga idea mono hadin kilayap ki shong baru try lada kumta kamdei ke pasngo trem kadai ga khubor ba kadai ga ba kemen na jinsha lada galong kumta pan yap nang ne nang ta le shong baru try kadai ke pasngo tanat na jinsha tenrai u Elijah snotho kum snotho mangi sini ki babon ki bri snotho kum ta ngi perkhat ahbang yap ngi le shong bat ngi le ban bam kwai hadwar blai ka kwaro ko babang ha ngi perkhat kum ta u Elijah klem perkhat kum ta na ka ta daw u phet yap na khmat jong ke Jezebel mdon kam man phet yap na khmat jong ke Jezebel lada utip lada penyap yu un le shong mar trai mdon kam man phet yap haji share khupor ke bakmen ke khupor ba bha ban yap ane ban shong mar trai so Elijah tip kita ga idea yap shong mar trai don ni ke idea shong mar trai yap kamot usgo tho kamot iban yap so Paul u shim ye ga nuksa jong na ga story na ga khana jong shapang Elijah haba kren shapang now okay tongin ya shakmat ngin puli ye khot ka ba khandai ngalo oi pi hagane ga study hagane ga jing puli jangi ya ga shithi shinorom ngila puli ya ki khot ki ba kren shapang ki ba pop ka jing le pop ka jing bom ngai ki bri ka ba ngai pang ka jing yap jo ki ba ka jing kut jong ki kumno kalong
ta ka dai ga study ga bangile ha ka shithi shi no rom boro ko we so in play nong ba khanda nong ba khat we ga khot ba khandai ka ba kran japang ki bom nge ye ga gospel ba Paul ong u David u la kran da ga ong ye kine ki bru ki bom nge okay ye ki bru ki bom nge u David u la thol pa kran ong ai ba ga me ji ki kan long ka jingriam ba ka jingriam ba u mau jinthut ba kata ka jing okay nganong no ngan pulih mengada Bible kasi nomor ngam lapan translate ye gitu ketin recompense kalau nang ba khatwait khat ba khanda udah biru ong to ai ba ga me jingki kalong ga jingriam bat ka jing pengat bat ka jing jinthut bat ka khput keliang de haki ka khput keliang. So haba u Paul u batai Jepang ini gibru ki bom ngai baka bainong ka bakiyo kadai ka khput keliang ka meji ki kalong ka jingriam u pudon kamini ktin ka jingriam ka jing pengat ka jing jinthut bat ka khput keliang nadu kalong ba nungkong ter ngi i ka jing kut ki kalong ka jingyap ka jing ja burom ka jing leran bu kho ka jingjot bat kilong kum ga Sodom Gomora bat hangani git khot Paul ong ka khput keliang ka nginom at nginom pelang haga ega baga Bible show ya ega baga Bible ka ong ba nginom shim na ga ega ba ka ong nginom pelang ya ega ba ka kam ong to hagal nong ga ba kene ga study ga ba khadu do jangi di sha na ga station ro hai bede bagene ga topic kan amdan dujok station ro hagal nong ga ba khatway khot ngini police khot ga ba khat nyo ngini stang shot khot ba khat nyo Paul Crunch pang arjat kibreu ki badai ki jiu bat kum joro ki gentle baru Paul u khot ye gini ki jiu ba ki deng olive kat bagi gentle paru khot ki bagi deng olive cloud ki gentle gede ki deng olive cloud baru Paul ong kadon ka benta kadon ka daw boleh ki ka jing boleh ki jiu kim ngai yo jisu baru Chris kene gede ki jing start jong boleh bala bore yo Chris na khamat jong ki jiu khnang ba u Chris un poi shaki gentle baru pendon kami ni gikten sengapa pendon kami ni gikten haba ki jiu kim ngai ka ya ga jimbam ngai jeng ki jiu Paul pendon kam daga kten ga ba ongkum ne lada katto kat ni ki tenat lada penkeng yaki ngan pulai kot ba kan nyo sorry handle lada penkeng no yaki ba na kita gitenat balapan yada yeme ubolong utanat olive cloud pedeng jongki ki upol khot yigini ki jigu bom ngai ketenat bakhen ola banga ketenat balakhen upodon kami ni khtin tenat balakhen now kad khot ngen play kad khot ka ba khat khandai upodon kam yang ini khtin tenat upodon kam ini khtin ke tenat balakhain khot ar phoro upodon kam ye khtin namar ka jingbom ge jki kilong kum ga tenat balakhain ka khot ka ba ar pho ar ngan plate khot ar pho ar Bible kasi namar ngas ko tenat ka okay, hai khot arwa hakmi te ye ga jing subun bar ga jing le hok ki jong play shagita ke bala hapno shisha ka jing le hok shagita ke bala hapno shisha ka jing le hok hanre shame ka jing subun ublay lada ben yaine hagata ka jing subun jo kumta I'm sorry naklembu ye ga Bible
biasa ai bathma janga hajin sha ngim so tho ye gor kom translate jong ne Bible hang khasi hang ne ka ne ka Bible kasi ka ong shame shau ta bahap we ta bahap uto jiu bom ngai shagita ki bala hap no ki bere ki jiu ki bom ngai ka jing le hok ha ka ji sha amde ban translate jing le hok ngan pule ne ka Bible pareng sangap gong kum ne. Therefore, the goodness and severity of God on them who fell. Mo shagita ka bala jot no ka bere ki jiu ki bom ngai ka ba mi ka dai ka severity. Ngai peso to severity ka jing severe. Shagita ka bom ngai jing sha ka dai ka jing jot ka ba khra. Severity. Ka Bible kasi ka translate shagita ka bahap no ka jing le ho. Phim sung tho sung thao la da pi pule ka Bible kasi shagita ka bahap no ka jing le ho. Mo ri yu. Henry na ka Bible pareng ka shai bhan mar shagita ki bahap no ka jing jot ba khra severity. Kalong ke aka balenga not ban ong ka jingjot bakraw namar shagita ki bangai pat kit khot ngin pule but toward thee hare shame u bangai ka jingha u blai snabha shagita ki bajhap no ka severity shame u bangai u badai jiu melangai da ka jingbom ngai jing ki jiu mele yo ma da ka jingha joblai so na ta ro Bible kasi haji shamde ban translate itu kten shaga jing le hok ka jing le hok wala da ka de ka jing le hok de ko ni don kam so thu mut ayu ka da ka jing le hok ka de ka ne namar ba phim ngai phil le chi jing jot hanre shame paru bangai ka jing bha namar phim sung tho ye Bible ka silde population kita ki bom ngai ka jingle hok chami paru bangai ka jingpha it does not make sense so shagita ki bahab no ki badai ki olive ki bapaka ki badai ki ju ka mi ka dai ka jingjot hare hame bangai me i ka jing bha jo ble mar la pan me de ka jing ai ai so ngin ya piteng ban okay ngin pule man ta it khot ka ba ole glong ka ba khat ar ka de khot ka ba khat khandai kunong ba khat ar ka de khot ka ba khat ar sorry glong ba khat ar ka de khot ba khat khandai kalau nong bakat ar khot bakat kendai ko para bangai bi to wat penher keput pi hare to ai jaka ya ka jing bitar namar la tho ka keput kalong ka jonga ngan su kliang manga ong tra ka keput kalong ka jonga ngan su kliang manga ong tra na habangi pule ye gane khot ka keput kalong ka jong tra ka e ka bawan ha ka jimut jingi la dangim pule ye ga shithi jongki no romboro ko we la dangi shipuli tang ni khot ban kong ke bawan ga jimut jingi ga ne ka habo tra pan her kaput ye gitu ki bom ngai on pha ye ki shiga dujok ding junom la junom kinom yap ha ka jing jar la dangi pule ka khlam de pule ye ga shithi jongki no romboro ko we ngin pan kut kumta handai la dangi pule ga shithi jongki no romboro ko we ha ka bede bari to ki khot ki bakran spang ka jing kut no jongki bom ngai ngin so tho kamut ayu ga kaput ong tra ga kaput kolong jong awat le kliang ga kaput kolong jong ngan su kliang nga ong tra so habangi pule ga shithi jono rum baro ga we la dangi ngila ban pen kut ke ga kaput ga ba mi shege do gi bru ki bom habaga wan ka jing bitar ka don ga kaput habaga wan ga kaput habaga jaga kaput ke ga bang yo i ga jing kut jong gitu gi bom ngai ngiyo i baki lej
baki long bala ot no nga e kata ketin jing sha ngi de ban pule kata ketin ot no namar ha khot ka ba ai don khot ka ba khot ka ba arbu sa ot khot ka ba arbu arb yang ngi pule gitu ga ye gitu ga lan ba harum lada shameu banget ka jimpha lada me yai peteng ha kata ka jimpha jong pule lam kum ta ya mero on ot no lam kum ta ya mero on ot no so ka ege kput ka jong try la haba ka jaga kput ong try wala ekliang wala wat pen her kput ma ka kput long jong try so ba habo bru yang khmat jong ka kput utray ka ba migre on ot no yo bom ngai un lek no un long kum ga tanat balakhen un lek ga jingja burom un yap no kum kito ki prophet haga por jong Elijah kin long kum ga Sodom at Gomorrah kin lek no shaka jingjot bom jukut kin lek shaka jingja burom kin lek shaka jingyap ka tagade ga kput haba brup haba yang khmar ga kput ga tagade ga jingmi ga tagade ga context jong ga shithi sikin rom baro ko pimyo ishisin ro haba ga kput ka wan ka yang ga dujok ga khmat kamdon ka dujok ha ga shithi sikin rom baro ko haba poi haba ngi pulei git khot ki ba crunch pang ga pop ka banung ga pop ba ka jingmi na ga pop ka ba ka jingkut jong no pop haba ka ja ka jingbitar ngiyo i baro ba kamdon ka dujok pat ngala i thoi pi ngila pan i pi ni git khot ka ba kur de ka jingyap ka jingjot ka jingja borom bat kun ta ter ngin pulei ya ga khot ka ba ko nom khat ar ya ga khot ka ba hai gan ko no ba khat som ko nom ba khat sa khot ba fra namara da ngi im shotrai bala da ngi yap shotrai la da ngi im la ni la ngi yap ngi long ge jong trai okay khot ba fra la da ngi im ngi long jong trai la da ngi yap ngi long jong trai upol klom ong la da ngi im ngi long jong trai bala da ngi yap ro ngi la don ba do trai som le no klem ong la da ngi yap ngi long ngi le chong ba do trai ong la da ngi im ngi long jong trai la da ngi yap ro ngi jong trai upol so thu mo yu ban yap mdai ko mangi so thu uklem ong la da ngi im hang ni perthai ro ngi long jong trai te la da ngi yap nginom yap haji sha ngin yai im ba do trai ong la da ngi im ngi jong trai la da ngi yap ngi de ki jong trai ngi nim show trai la da ngi im la ngi yap uklem ong la da ngi im hang ni perthai la da ngi yap nang ni na perthai tang ba ngi im habaneng no klem ong ta ngakwa ngin pulei bible kum ta hakal nong ga ba ot khot ka ba khandai namar na ta ka ni khnang ka daw Chris wan ni ga ban yap baru mi pat bal pelong imi u khnang ba ong yo long utrai jong ki ba yap bat ki ba im jong ki ba yap na ga ni ga daw khnang utra wan ban yap ban mi pat bat bal pelong imi u khnang ba ong yo long utrai jong ki ba yap bat ki ba im ka bible kan ni khot khlam ong khnang ba ong yo long utrai jong ki to ki ba yap ya ki ba don menta ba do tra habaneng ba long tra jo ki ba long tra jo ki to ki badang im ro hani perthai no klam ong ka shu ong bai khana bon long tra jo ki ba yap bat ki ba im either you die or live kam don kum ga ta hapadeng ka bhajrong ne po u ba im hani perthai u yap na ga perthai don shu hani perthai ka klam ong piyap nang ni berthai tama pilih syong baru try no kamdon kum kata hagas si sigin oro ngin saya pulih ter okay ngai kala akut menta hai de kadon kita git khot kum to la khot ta ngan put kut hang ni ngin ya namar kala akut aji sha kini git khot kiba crunch pang aji yap crunch pang dujok crunch pang da ter kala akut don show so naga lenong menokong hadu kalnong ba khatsan haji sha hadu lenong ba khan ru ngila pule ya ha ga bai dai bat kani ka jingyap la nei bat ka jingbom ngai ka pop ka jingle pop bat kum da ter ngila poi ha ga bakut ba ngiyo i ba om don dujok
haga shithi shiginong rom kadon gadaw bale ngat kajubab kedai kat bangidang kan kajubab kan long kat kum ke jing hikai kat banginang ya lenter kisngi ngampat kut naga shithi shiginong rom ngin lek biang bat ngan tambah kedai ke weipat ke topik tambah ke hap haga job yang ni bale kedon kami crispan yap bat ban mi pat ngin saya kenduk haga ke video tak ada tak por blend kur kui pi